Kisok kiba barok ki brio ki juso tonat banbam namar ka jingdon jangki ya ki vitamin beper kiba wanra ru ya ka kot ka khia nalor bagi batei ru ya ka mat haki ba bon ru kom hendrei haba pendon kampat daki chemical lani ki dawai ban peni kloi gini ki jat jingbam kala ban wanra pat Shibun ki jingma ya ki to ki babam ya ki Dei halor kania na kaliang ka Food Safety and Standard Authority of India FSSAI haka khat pratare ujemmang arja arpusau kala penmi daga sithi ka balapatha yakinong khayi so kinong trai haki kamde so bat ki Food Business Operator FBO bakin haban board yaki jingkhang ban penon kam yaka calcium carbide ban peni yaki so khamtam hakane ka samoy so ping Hakatega sithi ka balapha laong baka calcium carbide ka bajupunan kam ban peni yaki so kumusok ping ka penmi yaka gas acetylene ka badon yaka arsenic bat phosphorus ki bajutip kum ka masala ka bala ban khata bha yaka kot ka khia bat wanra ka jingking clear ka jingthang rang ka jingdan ka jing tlot ka jing e ban ngoj ka jing pre bat ki ulcer hakasni do ka bakta ru yaki tu ki bapenon kam yaka Kumta na kaliang ka FSSAI kala ajing bet ban penon kam ya ka gas ethylene ka balong ka lat ka bakham sngan ban peni ya ki so hari India da ka batai bala ban penon kam ya ka gas ethylene gas ha ka jing khle ka bahado shispa ppm kat kum ka jing long jong ki marap ka ethylene ka dei ka hormone ka badon ha ki so bat ka ne ka don ka jing dei ba ka jing i bat ki we ki jing long jing man jong ki marap Shushu ka sithi kala ongru baka FSSAI kala ajing mot ru ya katanat food safety jongki jalla bakin long ki bapej banya bat shemi ki sen jam baklan ban penshitom ya kinu ki balle ya kum kini ki kambi an hapo ka FSS Act arhajar rio bat ki kendon hapo ka nika an Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlo ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya